Sa sien pat ngai kule fi we pui baro ha ga gerteng ga bathyang tang ga badan bor tam ga jong try unong pen em jengi u Jesus Christ ngadap de ga jing sngo yo blai ya ga bang yo ban ye kren pat ya phi sa sien leng bang ni ga channel jong ga potnet ngai ngo yo blai bo pen sngo bo ye pen sngo ge ni ga ktien khnang ba fin da san da ga ni ga ktien khnang ba fin nang long rang ba da ga ni ga ktien khnang ba fin nang la ban yo bor leng bang ni ga ktien ya ga fin sngo thu ru ya ga jing sha leng bang ni ga ktien ya ka fi la ro ban ngej kat kum gane ka ktien ngai ngo yu blai gane ka por ka menta ban ngej bu traun ka khu ya fi leng ba kane ka jing hikai ka baleng kot ha kane ka sngi ha kane ka sngi nga kwa ban bo ya kane ka jingkli pidon ha ka khti jong no but ka ktien ka jong blai ka khot ingi bangin IT ya la di bangin IT lemda gumta nginum la ban long ki jong try tadeng ta ka tin ka jong blai ka khat ingi bangin IT no la fi puli ka lanong ka ba khat ar ka shiti sinong room ka khat ka banin kong ter kong tungin IT no eta ka met ka jong ikum ta ka jingknya ka ba im ka ba khoi bat ka ba pen so ba e yo blai ka balong ka jing chakri ka ba jaman sim ka jong ka khat ya ka jing IT ba nga sot nat habangi IT ya la di how try utra ushimti ka jing im ka jong ushimti ni ka met ka jong ba deng ta utrai shong haki yeng kebela tahu dah kita ki brio ublei syong haki yeng kebela sna dah kita ki mau leni dah kita ki dobilat lebih sna dah keding henry usyong haka met ke jongi usyong hangi bagata ke jaka ke ba udah kuat ban syong ho ya ke testament ke berim utra usyong haka ta tabernacle habaki dang ya haka ta riklau ban poi syekari kanan anda bagi la poi syekari kanan baru Solomon ulah tahu kita ke temple Henry kabakot hi kalong bo blay kwa ban syong haga ta ga yeng mau Henry kwa ban syong haga jing im ga jongi kwa ban syong haga ni ka met ga jongi badeng tang hi haban IT la de khanang bangin la ban long kata ga yeng syong ga jong blay bad deng tang kwa ban ong ifi haga ni ka sngi ka bamenta tapi puli ka ktin ga jong blay lada u blay udon bat ngi balada ma u ulong utau blai ubangi ai jaka ya u baru syong hagani ka met ke jongi usyong hagani ka mensim ke jongi lada u usyong ka bamut hi ngilong ki jong u bar habang ngilong ki jong u kan mau ya kani bomdan mano u bala ban yele persya ya phi mdan mano bala ban kta ya phi unumdan mano bala ban penjat ya phi tadeng ta ktin ke jong blai ke thu ingi ujok udai ubriu jong blai Bat haba usoitan wan ban pensoi syapang ujok wan ban mudui hakamat jang ublai wa IT wong soitan melak ban shimti ya ujok tang batang kawai memlak ban ktai ka mensim ka jo usoitan wan ban complain wong ni ubriu le bha plat ya me ka ne ka daw ka long ba melak le bha plat yu wong weng no ane ka jingka na u weng ne ngin sepet lau long shisha utau bayai ne bat me baru blai lo ailat yo soitan ben tunjuk yo job bat usoitan lo tunjuk yo job henry umla ban le persya ya ka mensim ka jong job namar ujob udai jong blai tadei ta kwa banong ifi ka ne ka sngi ka mamantadon ki briu ki bashu kena yo blai oh ka ne ka man ka jong blai utu briu yap le se utu briu umpat IT la de lesi usoitan udang possess ki usoitan udang le don bor ki yap namar lesi udai drugs yap namar lesi bakade ka accident balaya buat what you cannot you blay namar ublay da lele ru unum le kum tai lagi jong ki breu ki jong u kan ma hong ni syapang ublay bar usoitan ublay habangi IT udai unong pen em umdai unong pen yap usoitan kan ma hong ni ba udai unong tu baka babel ka unong tu wan om tang bo un tu henry ban peniap kamut soitan udon ka bor ban peniap ya kita ki bam nget usoitan ulong kenrat halor ka jingim jong tau bam nget namaruta ubam nget udang sa umrau jong soitan dadeng tau usoitan udai unong tu wan om tang bo un tu henry ban peniap bat ban penjat ro om ka ktin ka jong blai ban penjat ro tadeng ta ka jingkeli ha kene ka sngi ko mangalabu na du mena ka long pidon ha ka kti ka jong no tadeng ta la pidon ha ka kti ka jong blai usoitan unom la ban kta ya phi
Usoitan unum la ban le don bor halor jong pi. Unum la ban kta e ka man sim ke jong pi. Ka babal ke thu ingi wanum ship tieng yu ta bala an penjot tang ya ta ka met. Han re yu ta u ba penjot ya ka met ba de ka man sim. Ba de ta kwa banong fi u blei u dan ya ka bor ban penjot yu ta u ba ngai. Namar ka tin ke jong blei ka ong la dangi penjot ya ka ni ka met ke jong yi namar ka de ke ying shong ke jong man sim ba ko yu ta u blei un sa penjot. Kamut u blei u IT hau soitan. Namar la dangi ngim dei ki jong u kamut umla ban ba khli e ke jing im ke jong yi. Ta dei ta ka ni ka sngi ka kwa ban kli phi. Phi don na ka khti jong no. Phi don na ka khti ke jong no. Tang ye pule ka ni ka por ya ka ni ka khtin ke jong blei. Ni la ban shem na ka shithi ke ban ning kong. Ka jong pol shi nong koren no malai ka de khat ka ba khat riu khat nyau ka ong kum ni. Phi phim tip ba philong ki ying shong u blei ba bu men sim u blei shong sa apo jong phi. Telada unu nur u penjat ya kata ka ying shong u blei uta ken u blei un sa penjat. Namar kata ka ying shong u blei ka long ka ba khot ka ba long ma phi ken. La dangi penjat no ka met ke jong yi ba ka long ka ying shong ke jong u blei un sa penjat namar wo ba le phi penjat ya ka ying shong ke jong ha ba le phi penjat kum tangan penjat e phi. Ba dei ta kwa ba nong e phi bom dei tang u soitan bala an penjat u blei ru la ban penjat. Ya kita ken ki bam IT la di hau. Tadei ta ka khtin ke jong blei ke thu shai ba ka kran shai ka ong ba utau bam nget hau khon ba utau bam ko ngo yu khon. Unum yu i ke jing em. Handre ke jing bitar ke jong blei ke sa halor jong u. Pule ka ta no Yohanes ko ba lai ka lai pun riu ka kran ni ka ta ba ka jing bitar ke jong blei ke sa halor jong u. Tadei ta ka khtin ke jong blei ka ong utau ba nget. Pen baptis si on pen em. Riu utau bam nget on pen rem. Tadei ta la dangi ngim nget. La dangi ngim IT. La dangi ngim ai ya ka ni ka met ke jong i hau trai. Ba utrau yo ban shong ba utrau yo ban sanchar. Ka mu soitan hi un yo alat ban penjat ban peniap. Ong ka khtin ke jong blei. Tadei ta wanum ka no yo blei la da phi jot. Wanum ka no yo blei la da phi sneu. Wanum ka no yo. Namar ngai skam mi ka ni ka wai. U blei u de nong sumar la da phi IT ya la di ho. Finom jot haka met finom jot ru haka men sim. Finom jot namaru ni ula ban penjot ya ka met bu ula ban jot ru ka men sim ngi pule ka ni pila ban shem na ga gospel Matthews long ga ba shi pau de khat or pra ka kran chai ka ni ka benta. To worship ting ti kita ki ba peniap ya ka met. Bat ki bamla ban peniap ya ka men sim. Henry pin kham ship ting ya ta bala ban penjot. Bat ya ka men sim bat ya ka met hadu jok. Pihak ban soto ini kau ke jing shisha pi IT la de hano. Tadei ta la fi IT la de hau utrai da lele ru unam sha bo soitan ban jat fi. Unam sha da lele ru soitan un kta e fi. Hoi ula ban kta akum ba kta ye job hakamet. Ula an pichitom ye kata kamet ru andre unam la ban shim ye kamen sim ke jong fi. Tadei ta kwa ban fi ke ni ke sngi ke bamanta. La fi IT la de hau utrai. Kibriu kila an penjat ru ini ka met ke jong fi. Kila an pen sneu ke ni ka met ke jong fi ndre kinom la. Man penjat ya kata ka men sim. Tadei ta fi IT la di hau trai. Utrai u shimti ya ka met jong fi pat ya ka men sim ke jong fi on pen em. Na kwa man kli fi IT ya la di hano. Pidan ha ka khti jong no. Tadei ta IT ya la di hau trai. IT na do man ta ka sngi na maru ni udane ka bor ban pen em fi. Un shimti ya ka met jong phi ban long ka chaka shong ga jong u un shimti ya ka men sim ga jong phi khanang ba phila ban long ring kat bat u hado ba wai no jong ba thai bat chabam jikot ngi ne dwai ni ka por ka menta try ngi ai ngo email ko pa namar me deu blai u nong pen em me deu blai bla IT la ka jong ga jing em ban pen em ngi ba ka shong sa ngi ko try ban IT la ka jong ga jing em ko konrat ha me khanang ba mela ban le ko try ya ka ba bhatam ya ka jing em ka jing lela u briu IT la de trying it tip ka ne mamla ban shimti ya uta u bam IT rahe bangi IT ko try ka met ka jing ka long ka ying shong ka jome ka ne ka met jing ka la long ka ta ka temple ka jome ablai ya ka ba me yo ko kan ra ban penon kam yangi ba trying it tip ya ka ne bo soitan u dan ka bor ban lute ban peniap ban penjat trying a tip ya ka ne ko kan ra try ya kita ki bamdan hame u soitan ula ban le kat bamon namar ki long hi ki mrau ki jong soitan bar kum u try kan rat jong kata kamet kum uta u kan rat ula ban penjat ya utau mrau jong
rồi trai bằng IT nó ela đi hame ko kuna ngim long shu ki mrau ki jong saitan pen ban ngi kala long kita ken ki shakri ki jong me try ngada dwai ngada ai ngo ban ki khon ki jong me kan ka sngi ko kuna try kin long ki bla IT no e ka met be ka man sim ke jing im ke jong ki hame ya ka ban yo ban sumar ya ka ni ka met ke jong ki ya ka ban yo ban sumar ya ta ka man sim be ka jing im ke jong ki tat ado ka ta ka sngi ke jing wan ke jong me ong ka tien ke jong me ablai ngay ko try men ker khui gi wei ko kana but try dan apring joki ki bampat pediang ye me ngada dua ya gane ka sngi ko mata ka teng jong jisu ba gane ka khubor kan let chaki ko try mekta ko try ni ba gane ka sngi nga sngo ko try ka don ka jingta iju pet ba ye gane ka jing yalap hoi shi pet ha ka baburi roi try gane ka sngi ko kana gane ka ktien ko try ka de yi ba gane ka sngi try ye pi ko apin IT no sakano pin pan up yo try utrai kwa ba pipin IT no ela jong jing em ga jong fi u khnang ba ma un long kan rat lor ga jing em ga jong fi un long utrai halor ga ni ga mat ba ga man sem ga jong fi trai nga ngai me shim ti ne u khon chama ni ga si u trai u surrender el de khmat jong me barosh ka ta long hoi trai u thrang ko kan ban bot i men rei ki don shibon ki ke bo perkhat rei ni ga si un perkhat shu ta ge go trai na mar na ga menta jong mem shim la perkhat ye ge mala e wa dia ga beneng mala e go trai wa dia ta ga khat ga jong me mala wan ban shim ye ga jing long mra mala e ga jing long sim mala e ga jing long ruspa ga jong me ba mala wan ban long duk nam tau ne khon jong me ko trai ba ga ni ga sngi go kan rat ne khon jong me ko trai un yo diang ye ga ta ka jing ruspa ga jong me na mar go trai ga jing duk ga jong me mala pen ruspa ngi ba try nga dwai men pen ruspa ne khon jong me ha ga ba gan jaman sim ne do ne ga sngi un yo e me go try u ba krautam u ba dan bortam un yo e me go kan rat try un nong pen em ga jing em bo me ko try ma ayu ta ga jing sup ye ga jing tengen na do ne ga sngi ka don ka bor ga jong men sim ma khoi ga ba to ya ga ne ga bor men sim ba khoi de me ba kta inu khon ba ka ra men sim ba khoi de me go try u ba kta inu khon ja me go try ne ga sngi jong ga jing pen em ga ne ga sngi ga ba kamentam ga jing jong ne khon ba ka ra ja me go try na ma de ma me ba kta yo blai baru IT la dia gane ga sngi ba ra ki kti ge jong fi gane ka por ra ki kti ge jong fi ka dak ka ba pi pendam la dia khaman jong tra mi yo lot ino khon ko kana mi yo lot ado ne ga sngi la ra ki kti ba tra ho la pendam la dia khaman jong me ko tra ba ado ne ga sngi ka jingim jo kanum jat sho la no na mar me long tra gane ga met ke jong ba ga man sim ke jong adwai hui no khon ba ka lo jong me ko tra ba am tang mo ba ka yeng ka sam jong ba ro ken wan cha ga jing pen mai try nga tip me dan ka plan ka crowd nam tan khon ba ka dor jong me ha ka teng ka dan bor tam ka jong jisu nga aingo hallelujah amen ba phila pandam ye de try wan ka heng ne ka por ban ka ta ye phi ba bung long try ka ji em ka jong phi ba am tam phi nga ngai ba i lok jong phi ko rem jong phi ki khon jong phi ru ba ro kin yo ya ka ne ka jing pen em ka bakat ka jing pen em ka jing ai kat ka jing ai phin yo na do mata ka sngi ka yeng jong phi kanam kar do sho ye ka jing sap kanam kado ya ga jing kemen bat ya ga jing tengan na do menta ka sngi fin long ki pa ho utrain kar ko ye fi bat nginang ye doi fila an phone ngi fila ban wan ro shin ga jaka utrain kar ko ye fi kublai shibon ngi sai sham pat amen